Hadin ka jingya bakendit jong Presiden kari Iran, u Ibrahim Raisi ringka bo Foreign Minister ka sarkar Iran, u Haisin Amir Abdullahian barkiway pat ki sarkar kari Iran, ha ka janmit ka singi ublay namar ka jinghap ka helikopter ka bakisyong ha ki banta ka tahan kaput ka Azerbaijan province, balapan tikna ya ka jingyap jong u henen ka step kala singi ublay. Na kaliang u Supreme Leader kani kari u Ali Khamenei ulapan penai ke jingyam Briew ka basanski hapo kari baro ka wei namar ka jingdo no ka bakrawi kani kari namar ka jingyap ka bakendit jong uni u Presiden kani kari. Kibabon kinong syong kani kari ki blayalom ha ki Moscow ni ki jaka mani blay jong ki man pelong ki jingduwai na ka banta ka Borsen Shah baka jingyap no jong uni u Presiden. Siju akaway pat ka kubor halor ka jingyap no uni Presiden kiladan ki jingdaw ti ka Israel ka baday na maka ka badan ti shalendat kani ka jinghap ka helikopter henry na kaliang ka Israel kala Kyntait war ya kani ka jingsha kan no ka baklam nongrem kibabon kita lang kubor klay tu baka daw ka jinghap no kani ka helikopter kaday na ka jinglong jingman ka sujneng ka bom sngan ha ka te ka sngi hadu balapan long ya ka helikopter bakan ha ban praling kot lingkai ha ka te ka than